Kublai pi baro nga priang subaya pi sa kitbok hasi story. Kumno pi sngo haba pi kan mau ya ka jinga le ka jong pi. Atu pi jupur khat ngala le bun ki jing bakla le se ublei unu perekam shu yanga. Lada pi jupur khat kumta kani ka video ka long na ka benta ka jong pi. Nabar ka Bible ni shem bun ngut ki briu ki bala le pop ki bala le bakla ki bala ha bakajing em. Henry ublei shum lakan tat yaki. Aga cakaban bread no yaki. Ublei ulapan kela yaki. Ba ulapan kam yaki ban le kam ki bakraw. Kani ka pan i bakajing it bakajing isnay ka jong ublei ka kam kraw ban yaki no ki pop ki jongi. Tungin pet menta es pongut ki briu ki bapen shisha yak di ka jikren ka jonga berkum juru ka bla thoa ka Bible.